Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hagas ngisa jan jong ka pratri ujumang arajar arpuai. Ka sor Jowai kala Kynjah hijilang nakadaw ka jing Pynjari jogi bor Synshar ka West Gentle Hills District da ka weekend lockdown. Ne ka jing hangdam ka basisin sitayo kum shibenta ban yakhon thma persya ya ka jing saprang stat jong uknyang COVID-19 ublasar ba keleng ha ka jela. Hakini kijing Pynjari ya ka weekend lockdown ka balas dang trekam na do ka por chpau baje men met jong ka nyau tre ujumang arajar arpuai hadu ka san baje men step jong ka chpau tre ujumang arajar arpuai habarok wik district na sakhi bagi surok bat kilinti kisingkien hanong ba Jowai kila Kynjah hijar.